ble Hynrei nya ai ngo U Blei ba haka New Testament ba mga mapiro ngilong kita ki lyngdoh ngilong kita ki syiem ko U Blei wala jied karpang yang ina krom jong ka beneng kat kita ki ba wan show kat kita ki ba ya san na nam jong ngiyo ban wan ban kynja show ni U Blei wala khot ya ga jingem jong jong phi mangilong kita ki ba karpang na ki ba karpang pang dia ha bangilong kita ki ba karpang ngilong show kum ki ordinary people ngilong extraordinary amen ngilong extraordinary lengi yad hangno lengi im hangno lengi grand hangno ngilong extraordinary ngilong show kum ki bryeu jong ka percay lada ha bangilong ki bryeu kiba ya pher na ki wepan ki bryeu ni devan smoto ya ga ta position to ba U Blei la ai hangi bunti ni on ya de ni kam ya de bangilong kita ki lyngdoh ba ki syiem Hynrei ka jingem ka juni kamlong ka jingem ka ba im kum ki lyngdoh ba ki syiem ni punjab rom yo pa wala kum syiem yangi ni long ki khun syiem ha ni long ki khun ni long ki nong yo pateng nong ka syiem ka U Blei ni yo pateng ya ke ni yo pateng ya ke jinglong ka jong pa like father like son mo like father kum ta te ka ba mo kum long upa kum ta ki khun ro ni de ban long ha ni long ki khun jong ta ba don bor tam u bala khot ya ka jingem ka juni ni long kita ki bala jied ha po ka krom jong ka ni ka beneng ni long ki ba kor dor tam